down ruh ngim ïoh leit skul. Lehkai la thait. Ki leit thung jingthung na bang. To. Hap thung ïa kine ha plastik namar ba ki dang rit, te da la heh pat ngin sa thung ha khyndew. Ha, dei hi ta. Kine ki dieng kiba dang duk ban ïa thung kumne. Ba ngin ïa sara. Kine tang phi hap thep khyndew khyndiat hangne. Kine ruh kumjuh ngin ïa thep, ngin thep kita ki thied. Wah. Thep. Oh. Hello, dan five, hello, dan six, dan seven, hello. Ni ki nang rep. Mynta ngin buh kine sha kawei pat ka jaka ban, sha kawei pat ka jaka buh ban ïa sumar. Alin rana. Ngin buh noh hangne shi jaka. Shi jaka, shi jaka. Labun. Kine ngi lah ban rah sha kawei ka jaka ban thung, hynrei ngi lah ban die ne sha ïew. Ka long ban ai briew de. Okay. Oh, ring bas ka. Ka long pla ka mo. Khublei ïa phi baroh. Khublei ïa phi baroh. Nga dei Adiala. Nga dei Eliza. Mynta ngi don ha kper i mei. Ngin ïathuh shaphang ki syntiew. Ki bun ba ki syntiew. Ki don shane, shatai. Kali ngin ïa leit peit na mynta kan. Une u, ha ka Khasi une u la khot dieng kseh Blei. Te une um dei kum utu kseh ba kum ki kseh ba drong. Kseh ba drong bha. Une u dei kiba rit. Lah ban thung ha ki khiew syntiew. Kine ruh ki dei ki kum ki kseh tang ba kim dei ki kseh ba drong kum tu ba nga ïathuh ïa phi. Ki dei kumba long kum Christmas tree. Te ngi wah ki ïa u kan por ba dei Christmas te. Kumta kan. Ki thar ba la thung hangne ha ki syntiew. Hangne pat u don u syntiew. Syntiew niang saw. Ki dei kiba long kum ki khñiang hynrei ki dei ki syntiew ba thung pat hangne. Kine ki dei ha ka phareng ki la ong cactus. Ki baroh baroh ha Khasi bad ki ong syntiew met shah. Te une pat u dei u syntiew tyrkhang. Ha phareng la khot cotton balls, ki long soft and smooth. Tang ba i skuin hada pet te ki long da kata ki long soft and smooth kumtu em. Ki long kum kynphah. Kine hangne ruh ki don. Ki la thuk dei ki syntiew. Kine ha phareng shu khot snapdragon. Kine ki long kum ki syntiew kubi, napoh ki long kum ki rose. Ang best la. Skuin. Te ki long rose. Ayu na nang ne ki ayu napoh pat kham peit shisha hangne. Kito ki long rose. Ki long kum ki kseh. Ba ïa thung pat ha. Ki khiew kan ha syntiew. Kine ha Khasi ki la khot syntiew sying. Ta pink purple to. Picture ba ki dieng ki long kumne. Tang ba ki sa ki long kumne te. Kine di ba hap. Ti i dang i chiang. I chiang tu pa. Kine pat ki dei ki syntiew sohtrun. Ki don lang bad une u sa. Hapoh da slap ki don um kumtei. Hane ki briew ki ong ba sha khlaw ki don kum kine ba ki sien ki sait wan sum hangne hapoh. Ha ki syntiew baroh u don bun jait une. Don long pink kumba phi ong hangne. Ki don ne kine ki rong peach. Ki don ki rong orange. Ka stem napoh. Ki rong stem hangne bad ki bun. Ki rose ki don bun jait. Une u dei u rong pink. Une pat u dei u Elizabeth. U long dark pink. Une pat u dei red rose. Peach color rose and pink rose. Ni long kum snga dragon ba ki dei ba red pat. Oh, oh, ni rong pink, ni rong violet, ni rong pinky. Kine pat ki purple, kine ki peach. Kine pat balei? Kine pat ki pink. Kine ki syntiew kot da slap dum ki long ki tap ne da shit ka sngi pat ki plie kumne tang ba une la tap. U ding wes, best hapat. Ne dei ki syntiew dieng. Ki don rong lieh, ki don bun jait. Ne dei syntiew dieng. Kumjuh hi dei, kumjuh hi kan. Dei kan. Ajan phuh syntiew do. Ki long pynlong pat, long ju utu ba green em shit bang ni. Ma. Dei. Ïing ni, kane pat ïing ma ïing jong ni. Oh, me ïing jong ni. Oh. Ni syntiew dieng ba bun bha pat syntiew. Ni ïa ka dia. Ki don ba pink suda ne ki don bun jait. Ki don ba bun jait ruh, don ba long pink ne purple ne. Thai purple ngam don phi. Kita ruh long kumne hi kita long dei pat. Kine ki dieng kseh parang rit da la heh te ngam tip kan long kumno. Ki kseh. Oh, oh. Kine kiwei ki kseh. Kine pat long lieh, hangne pat ki don green, ki don ba lieh. Kine ba lieh pat ba. Kita pernah ngaruh. Bang kan. Ba. Da la jan heh pat la long. Ni, kine. Une u dei syntiew William. Hangne un sa mih kumto un sa phuh syntiew. Long ju u, long u dieng dkhiew kan ba i shu thong pat ki briew ba ki dei pat ki dieng jong dkhiew. Kine ki dei ki syntiew kot tang ba kim pat phuh. Ki pat phuh kan? Ki don lieh em to. Don lieh hi. Ki don lieh em to. Ki don bun jait ne. Ki bun jait kin don ba lieh ïong purple na ïoh. Une u dei u syntiew phan, ap ki phareng ki ong syntiew galia, flower galia. Te. Oh, best bha long ju, long ju pudina. U jem, oh, u jem nangir. Kitei ki dei ki poppy tang ba ki la hap lut syntiew namar ba ajur palat u slap. Kine ki long kum pathaw. Pathaw ba mete. Ba khadduh ngan pyni ïa kine ïa phi. U syntiew. Oh, Khasi la khot. Ong pat tip kan ka kyrteng jong une tang ba nga sa ïathuh pat hadien. Tang ba ki don ki rong, ar rong, ba green bad ba saw. Khublei shibun.